Bad ha kata ka jingleit jong u, ka jingleit shim dawai jong u. Namar ba kata ka jingpang ka long kaba kham eh, kata ka jingpang kaba kham eh. Katba u pyrshang ban dih dawai, pynban kata ka jingpang ka nang jur nang jur. Ka don ka por kaba u la pyrkhat bad ong, kaba kum kane ka jingim kaba nga la im, baroh kito ki sngi ki por kiba nga la ïaid ha ka jingthala ryngkat bad kane ka pyrthei, ngam ju kynmaw, ngam ju suidñiew ïa U Blei, ngam ju suidñiew ban leit sha ki jingïaseng lane ban kiew sha ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei. Bad ynda haba u la nang ïaid nang ïaid, ka met ka jong u ka la nang tlot nang tlot. Ka don ka por kaba u pyrkhat bad ong, ba lada ngam koit shuh, ka bha ba ngan ïap noh. Namar kane ka jingpang ka la nang jur nang jur, dih dawai ruh ym jem. Bad ka dei ha kawei ka sngi ba u la kynmaw ïa U Blei. Bad ha kata ka jingkynmaw ka jong u ïa U Blei, u la shim ïa ka Baibl, namar ba u dei u khun Khristan, u la shim ïa ka Baibl. Bad ynda haba u la plie ïa ka Baibl, u la pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Bad ynda haba u la pule kane ka ktien ka jong U Blei, u la pule ïa ki gospel, u shem ba U Jisu u pynkhiah ïa kiba pang. U Jisu u pynkhuid ïa kiba pang ñiangthohlieh, kiba dkoh, kiba ïaid, ki la ïaid, kiba matlah ki peit, kiba shongsuid la pyllait noh ïa ki, bad kiba ïap ruh la pynim pat. Bad ka dei hangta ba u la dem khohsiew khrup ban ong, Jisu, lada me dang lah ban pynkhiah ïa nga, lada me dang map ïa ki pop jong nga, lada me dang lah ban thaw thymmai ïa ka jingim jong nga, hooid nga la long Khristan, hooid nga dei u khun jong ka balang, hynrei ngam ju kynmaw ïa me, ngam ju patiaw, ngam ju suidñiew ïa me ka jingim jong nga. Jisu, lada me dang map ïa ki pop jong nga, nga wan phai sha me, shim ïa nga bad ïarap ïa nga ba ngan lah ban im ka jingim kaba thymmai nangne shakhmat. Bad dei hadien ba u la pyndem da ka dohnud kaba shisha, hadien katto katne sngi u la nang ïoh bor, kata ka jingpang ka la sdang ïa ka ban kynriah noh na u. Nang ïaid nang ïaid ki sngi, kata ka jingpang ka la nang jem nang jem. Nangta u la ïai minot ban pule ïa ka Baibl, u la im ha ka jingduwai. Hadien nangta ka jingpang ka la koit noh na u, u la leit sha ki jingïaseng. Nangta u la ïakit ïabah ka kam ka jong U Blei. Bad kaba phylla ka long, hadien jong kata, ynda u la lah ban leit trei ban leit ktah, u la buh ïa kawei ka dukan. Bad kata ka dukan kaba u la buh, ka dei ka dukan kaba u shna ksiar. Bad ha kata ka dukan ka jong u kaba u shna ksiar, nga ngeit ba phi ju ïohi ïa kato ka dukan shna ksiar, ha kaba hapoh jong kato ka almari kaba la ai da ka ïit, la buh ïa ki mawlynnai, la buh ïa ki ksiar kiei baroh khoit. Ka long kumta. Ka don kawei ka jingthoh kaba u la phah print, ba kata ka jingthoh kaba la thoh la tah ha kata ka almari ïit kaba buh ïa kita ki ksiar bad ïa kita ki mawlynnai. Bad kata ka jingthoh kaba u la thoh ha ka ktien phareng, u ong kumne: There is someone more precious than gold and diamond, and his name is Jesus Christ. Don uwei uba kham kordor bun shah ban ïa ka ksiar bad ïa ki paila. Bad ka kyrteng ka jong u ka long U Jisu Khrist. Ki briew haba ki leit ban shna ksiar, ki ïohi ïa kata ka jingthoh ha ka almari ba buh ïa ki ksiar. Kin ym lah khlem da kylli ban ong, Bah, balei phi buh ïa ine, balei phi tah ïa ine i jingthoh hangne? Bad dei hangta ba uta u briew u la ïathuh bad ong, ba dei ynda nga la shem ïa U Jisu, pleng nga la lap bad nga la shem ba u long kham kor ban ïa ka ksiar, ban ïa ka rupa, ban ïa ki mawlynnai lane ki mawkordor jong kane ka pyrthei. Nga la shem ha lade ïa U Jisu u dei uei. Bad ka khubor namar kata ha kane ka por ka long, phi te phi ong ba nga long uei? Ka gospel ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 15. U la ong ha ki, phi te phi ong ba nga long uei? U Jisu u buh ïa kane ka jingkylli, ma phi pat phi ong ba nga long uei? Kaei ka jingshem ka jong phi, kaei ka jingmad ka jong phi, kaba phi la mad bad phi la shem ïa U Jisu ha ka jingim ka jong phi kum kiba ngeit? Kane ka dei ka por ha kaba U Jisu u phai sha la ki jong ki synran. Nyngkong u kylli ïa ki synran, u ong, ki briew ki ïa pyrkhat aïu shaphang jong nga? Ki synran ki ïathuh bad ki ong, don ki briew kiba mutdur ïa me ba me dei u Ïoannis Nongpynbaptis. Don kiwei pat ki briew ki mutdur ba me dei u Elias. Bad kiwei pat u Jeremiah lane uwei na ki nongïathuhlypa. Kata ka dei ka jingmutdur jong u paidbah shaphang U Jisu kato ka por. Hynrei U Jisu u la phai sha la ki synran bad u la kylli ïa kane ka jingkylli, ma phi pat kiba la ïa bud ïa nga, ma phi pat kiba long ki synran ki jong nga, phi ong ba nga, nga dei uei? Bad kane ka long ka khubor kaba U Blei u kylli ïa phi ruh, ki khun jong ka balang hangne ha Wahlyngkien. Uei U Jisu ha ka jingmad, ha ka jingshem, ha ka jingïakynduh jong phi, ha ka jingim kaba marwei shimet shimet? Bun na pdeng jong ngi, ngi ïa long Khristan tang na ka daw ba ka don ka kyrteng ha ka register balang. Bun na pdeng jong ngi, ngi ïa long Khristan tang ka nam, long Khristan tang ka kyrteng. Hynrei ynda haba kylli ïa ka jingïadei kaba bad U Jisu, ym don ei ei ruh em. Kine ki samla, nga kwah ïa phi ba phin kynmaw, ha ka phareng ki ong, Christianity is not a religion. Christianity is relationship with Christ as your Savior. Ka jinglong Khristan kam dei satia ka niam, hynrei Khristan ka dei ka jingïadei kaba shimet, kaba ma phi, phi don ka jingïadei kaba shimet bad U Jisu Khrist uba u Nongpynim. Dei namar kata ka daw U Jisu u kylli ïa kane ka jingkylli, kaei ka jingshem ka jong phi, kaei ka jingmad ka jong phi, phi ithuh ïa nga, phi mad ïa nga, phi shem ïa nga ba nga dei uei ha ka jingim ka jong phi, ko ki khun jong ka balang? Nga kwah ban kdew katto katne leit kylli kiei kiei. Shu buh, lada dei ba ïakynduh ïa ka kynthei nong Samaria kaba ngi ïa pule na u Ïoannis 4 ka lynnong, kylli na ka kynthei nong Samaria, ko kong, ma pha kaba la ïashem bad U Jisu? Shu buh nuksa kein kata. Ma pha kaba la ïakren markhmat bad U Jisu? What have you found in Jesus? Pha la shem aïu, uei U Jisu ha ka jingïashem ka jong pha? Khlem artatien phin ïoh ïa ka jubab kaba ong kumne. Ha u Ïoannis 4 ka lynnong ka dkhot kaba 29, ka kynthei nong Samaria ka jubab ba une u briew uba tip lut, uba ïohi lut ïa ka jingim jong nga kumba ka long. Nga la pyrshang ban buhrieh ïa ki pop. Haba u ong ïa nga, khie leit khot ïa u tnga jong pha, nga ong ba ngam don tnga. Ka buhrieh ïa la ka jong ka jingleh, ka buhrieh ïa la ki jong ki pop. Hynrei U Jisu u ong, san ngut ki tnga pha la don. Ym don ba tip ïa ka jingsliang jong ka jingim ka jong ka. Ym dei tang ba sliang um ban dih, hynrei ka jingsliang jong kane ka jingim hangne ha sla pyrthei. Hynrei une U Jisu u tip ba ma ka ka sliang, ka tynrang, ka tyrkhong, ka donkam ïa ka jingsuk, ka donkam ïa ka jingjahthait ha ka mynsiem ka jong ka. Bad dei namar kata ka daw U Jisu u tyrwa ha ka ïa ka um jong ka jingim. Ba lada phan dih na kane ka um ïa kaba ngan ai ha pha, phan ym sliang lano lano ruh. Ka jingkylli kaba mih mynta ka long, ma phi pat ki samla, phi la shem aïu ha U Jisu? Uei U Jisu ha ka jingïashem ka jong phi, ha ka jingim kaba marwei shimet, ha ka jinglong Khristan ka jong phi? Ne ïoh phi shu long Khristan tang namar ba la kha ka ïing Khristan, lane shu ïa bud tneng kata ka jinglong Khristan, shu long Khristan tang ka nam, hynrei ym don ïa kata ka jingshem mynsiem lane ïa ka jinglong kaba kynja mynsiem bad kaba shisha. Phi ki samla kiba ïa rwai choir, ka jingkylli kaba nga don ban buh ïa phi ka long, hato phi la don ne em ka jingïadei ka jong phi bad U Jisu? Hato phi ju pule Baibl ne em? Hato phi ju rwai ne em? Hato phi ju tista ne em sha ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei? Ha kiba bun ki balang, ym dei ba nga kren beiñ ïa phi, hynrei ha kiba bun ki balang, oh, ar ngut, lai ngut, san ngut, 10 ngut ki rangbah kiba ïaleit jingïaseng miet balang. Ynda haba ki rangbah ki ïa mih bad ki longkmie ki ïa mih na ïing mane ba wai, u la wai jingïaseng miet balang, kine ki samla khroi khroi ki ïa mih bad ki ïaleit ban ïa practice jingrwai. Nga ju kylli ïa kane ka jingkylli, balei kine ki samla kim donkam seh ban leit jingïaseng miet balang? Ngam mut satia ban beiñ ban kynnoh ïa phi, hynrei kaba nga mut ban ong ka long, tang ban shu rwai kam pat biang, hynrei phi donkam ka jingïadei kaba kyrpang bad kaba shimet ka jong phi bad U Blei. Namar ban long Khristan kam dei satia ba ngin shu ïa pynirong, lane ban long Khristan kam dei satia ba ngin shu pynpaw tang shabar. Hynrei ka jinglong Khristan kaba shisha ka dei ka dohnud kaba la plie bad kaba la ai jaka ïa U Jisu ha ka jingim ka jong phi. Ba kumta ynda haba phi rwai, phin rwai da ka dohnud kaba rhem kaba shisha. Bad haba phi leh ïa kano kano ha ka jingshakri ïa U Blei, phin shakri da ka jinglong kaba kynja mynsiem bad da kaba pdiang hun ha khmat jong U Blei. Namar U Blei u ïohi te ïa ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. U ïohi ïa ki pop kiba ma nga bad ma phi ngi leh. U ïohi ïa ka jinglong ka dohnud ka jong nga bad ka jong phi. U Blei u ïohi lut na dong sha dong shaphang jong ngi. Dei namar kata ka daw ngi donkam haba ngi wan ha khmat jong U Blei, ngin wan da ka dohnud kaba khuid, ngin wan da ka dohnud kaba kylla kaba mut. Bad kane ka nohphai sngi ka dei ka por kaba phin plie noh ïa la ka dohnud ban ong, Trai, ngam pat ju don kano kano ka jingïadei bad me. Nga shu long Khristan, hynrei mem pat ïoh jaka, ngam shym pat la plie ïa ka dohnud, ngam shym pat la ai jaka ïa me. Trai, kane ka sngi nga kut jingmut ban plie ïa la ka dohnud. Wan ha ka dohnud jong nga, thaw thymmai ïa ka jingim jong nga. Ïarap ïa nga ba naduh kane ka sngi ngan lah ban im ka jingim kaba tip briew tip Blei, ngan lah ban im ka jingim kaba shisha. Sa kawei ka nuksa ngan ai ïa phi. Shu buh mynta lada phi ïakynduh ïa u Ïoannis Nongpynbaptis. Kylli na u Ïoannis Nongpynbaptis, ko Ïoannis Nongpynbaptis, kaei kaba ma me pat me shem shaphang u Jisu? Me mad me shem aïu ha ka jingïadei bad u Jisu? Khlem pep phin ïoh ïa ka jubab. Ïoannis lynnong banyngkong dkhot 29:33. Ha khmih, ong u Ïoannis, u khun langbrot jong U Blei, uba kit, uba bah noh ïa ki pop jong ka pyrthei. U Ïoannis un jubab bad ong, u Jisu, nga la shem ha ka jingim jong nga, u dei uba map ïa ki pop jong nga. U dei uba la kit, uba la bah, uba la sait, uba la pynkhuid ïa ki pop, ïa ki jingtngit, ïa ka jingbymman jong ka dohnud ka jong nga. Nga la shem ïa u Jisu ba u la map ïa ki pop ki jong nga. Hato kata ka dei ka jingshem ka jong phi ki para bangeit? Hato phi la shem, hato phi la mad ne em ïa u Jisu ba u long u khun jong U Blei uba la map noh ïa ki pop ki jong phi? Phi la sngewthikna ne em ba phi la ïoh ïa ka jingmap ïa ki pop? Phi la sngewthikna ne em ba phi la ïoh ïa ka jingpynim? Phi la sngewthikna ne em ba U Blei u la map ïa ki pop jong phi? Phi la ïashem ne em bad u Jisu? Phi la mad ne em ïa u ha ka jingim ka jong phi? Ngam ju lah ban klet, u don uwei u rangbah briew. Bad uta u rangbah briew u dei u bym ju kham leit jingïaseng shuh. Namar ba u la im ha ki jingsngewbha bad u la shah teh mraw ha ki jingmlien kiba sniew. Ha kawei na ki jingïaseng ïalap, la pynlong ïa kata ka jingïaseng ïalap ha madan football. Bad nangta na madan, uta u rangbah briew u shong hangtai ha tnum ïing la jong, hangtai ha jrong slep. U shong ha jrong ïing hangtai. Katba nga dang ïalap nga ïohi ïa uta u briew. Namar kam da jngai than nga ïohi ba don briew ba shong ha jrong. Bad ha kata ka jingïalap, ynda haba la kut kata ka jingïalap, shibit mynmiet ha ka jingïaseng kaba khatduh, ynda la wai ka jingïaseng mynmiet, la don iwei i khynnah, bad itai i khynnah i la wan ban khot, ban ong, mama, ïa seh ïa leit sha ïing jong ngi, namar ba i papa i kwah ba phin ïasyllok, ba phin pynlong jingduwai lem na ka bynta jong ngi. Bad nga la mih nangta na ka ïing kaba ngi ïa rung ïa shong kai, ngi ïa dih sha ïa bam ja, nga la mih nangta. Bad itai i khynnah i la ïalam shata sha ïing jong i. Bad ynda la poi hangta ha ïing, la ïakynduh ïa uta u rangbah briew. U briew uba la at, uba la sip, ki khmat jong u kiba saw. Bad nga mar syn peit ïa u, nga la sngewthuh ba hadien kata, ynda la ïarung kata ka kamra, hadien nangta u la khang ïa kata ka kamra. Bad ong ba ngin ïa, nga ong ïa u, to ngin ïa pynlong jingduwai. U la khang kata ka kamra, u ong, ngam kwah mano mano ban wan, nga kwah ban ïathuh ha phi ïa kaei kaei baroh kaba la jia. Bad dei hangta ba u la ïam pait dohnud kum u rangbah briew. Bad u la ïathuh ïa la ka jong ka jingim kaba la sakma, kaba la jngai na U Blei. Ngam ïathuh bniah ïa kata ka jingjia, nga shu ïathuh malu mala, ka jrong palat na nga ïathuh bniah. Hadien ba u la ïathuh lut ïa kita kiei kiei baroh, bad kawei kaba u la ong ïa nga, ba sep ei ba nga long Khristan, hynrei ngam sngewthuh ei ei shaphang U Jisu. Ngam pat don ei ei ha ka jingïadei bad U Jisu. Ngam pat don ei ei ruh em, thylli bad suda. Nga shu leit jingïaseng, nga shu long Khristan, ym don ei ei ruh em ka dohnud. Ka ïing ka sem ka don hapdeng ka jingïam, hapdeng ka jingpait ka jingpra, hapdeng ka kynrum kynram. Bad dei hangta ba nga la ong ïa u ba ka don ka lad ba lada phin plie ïa la ka dohnud bad ai jaka ïa U Jisu, U Jisu un wan ha ka dohnud jong phi bad un thaw thymmai ïa kiei kiei baroh. Bad dei hangta ba u la pyndem ïa lade, bad nga la ong ïa u ïa, ngin ïa leit sha kjat ka diengphna, ba ngin ïam, ba ngin pan ka bor, ba ngin khot kyrpad, ba ngin pan map ïa ki pop kiba phi la leh ha kjat ka diengphna ka jong U Jisu. Bad la pynlong ïa ka jingduwai ha kata ka miet. Uta u rangbah briew bapli u duwai shi duwai, duwai shi duwai. Ka mynsiem jong u ka pait bad ka lwet, u ïam pait dohnud. A Blei, me dang lah ne em ban map ïa nga? A Blei, dang don lad ne em ïa nga ba ngan wan phai noh sha me ha kane ka miet? Bad dei hadien jong kata ka jingduwai, ynda la dep ban duwai nangta, ka khmat jong u ka dap da ka jingkmen. U ïeng nangta u kdup ïa nga da ka jingkmen. Bad hadien nangta u plie ka jingkhang ka ïing ka kamra, khot ïa ka lok, khot ïa ki khun. U ïam bad u pan map, map ïa nga ko khun. Nga la leh beiñ ïa phi. Nga im ha ka jingdih buaid, nga im ki ktien sih, ktien snang, ktien sang. Nga la pynjynjar, nga la pynkordit ïa phi kum ka ïing ka sem. Map ïa nga khun. U la pan map na la ka jong ka lok. Bad hangta la pynlong ïa ka jingïam sa shisien. Ym dei shuh ba ïam sngewsih, hynrei ka jingïam jong ka jingkmen. La ïa pynlong jingduwai biang sa shisien, ba ngi la ïa duwai hangta. Bad u Mynsiem jong U Blei u la wan ban jngoh ban kyrkhu ïa kata ka ïing ka sem. Hadien da la dep kita kiei kiei baroh la wan, la mih noh bad ngi la ïa wan phai. Bad ainguh ïa U Blei hadien kumba 5 snem lane tam ei ei. Ainguh ïa U Blei ba nga la dei ban leit ïalap biang kata kajuh ka balang. Ki la ïa khot biang ïa nga. Ngam shym la kynmaw ïa kita kiei kiei baroh. Namar ba ngi ïa leit kumne nawei hawei, shano ngin ïa lah kynmaw lut. Ynda haba la wai ka jingïaseng nyngkong, mar syn wai, mar syn dep kyrkhu pynwai, uwei u rangbah briew u la wan bad u la kdup, u la jaw ummat. Bad u la ong ïa nga, phi dang kynmaw ne em ïa nga? Nga ong em, ngam kynmaw shuh, balei jia ïa u. Bad dei hangta ba u ong, kato ka miet ba phi ïalap hangtai ha madan, dei ma nga uto ba la khot ïa phi ba phin wan sha ïing, to ba shong te jrong ïing, dei ma nga. Bad hangta ngam lah kren shuh. U la long rangbah balang. U la kit ïa ba ïa ka kam ka jong U Blei. U la long jingthaw ba thymmai. Ko ki para bangeit ba ïeit jong nga, lymda phi ïashem bad U Jisu, lymda phi mad ïa U Jisu ha ka jingim kaba marwei shimet, shano kan poi kane ka jinglong Khristan? Namar ka jinglong Khristan, nga ban biang sa shisien, kam dei te ka niam. Khristan ka dei ka jingïashem, ka jingmad, ka jingngeit, ka jingïadei, ka jingïakynduh ka jong phi bad U Jisu, uba long u nongpynim jong phi. Bad haba phi la mad ïa u, phi rai bad phi kut jingmut ruh ban ong, ngan bud noh ïa u baroh ki sngi ba dang sah ka jingim jong nga, ngan bud ïa u. Kata ka dei ka jinglong Khristan kaba shisha, kaba phi mad ha la ka mynsiem, kaba phi shem ha lade hi ïa ka jingïeit ka jong U Blei, phi shem ha lade hi ïa U Jisu uba long u nongpynim bad u nongsiewspah ba ïeit jong ngi. Kaba khatduh, ka jingshisha kaba lai. Shu buh mynta ha kawei na ki bynta ki jingkren ka jong u Paul, lada phi ïashem bad u Paul. Paul, me don ban ong aïu shaphang u Jisu ha kata ka sngi kaba khatduh lane ka sngi jingbishar? U Paul u jubab, Kam Apostol 17 lynnong dkhot 31, la thoh ba U Blei u la thung ïa U Jisu Khrist ba un long u nongbishar, u ban bishar ïa kane ka pyrthei. Kynmaw ïa kata. Mynta U Jisu u long u nongpynim, u long u nongsiewspah, uba tyrwa ïa ka jingim bymjukut, Uba tyrwa ïa ka jingïadei ka jong u bad phi. Uba tyrwa ïa lade ba lada phi plie ïa la ka dohnud, un rung hapoh jong phi. Hynrei u Paul u thoh, u kren hangto Ki Kam ki Apostol 17:31, ba kata ka sngi jingbishar, ha kaba U Blei un bishar kut ïa kiei kiei baroh. U Blei u la dep thung bad pynskhem ba U Jisu Khrist, U Khun jong U Blei, u long u nongbishar uban sa bishar ïa kane ka pyrthei baroh kawei. Dei namar kata ka daw, katba U Jisu u dang long u nongpynim, to ngin wan sha u. Katba u dang ïeng ha ka jingkhang ka dohnud ban tied, to ngin plie ïa ka jingkhang ka dohnud bad ngin ai jaka ïa u. Kaba ngan ïathuh ïa phi da ka jingïathuhkhana khnang ba kan kham shai. Uwei u khynnah uba tam sneng, u khynnah runar, khun jongno re jongno, sha ki jaka nongkyndong kumne kum sha phi. U la mlien bha ha kine ki kam tuh uta u khynnah. Bad ha kawei ka miet u la leit prong ïa ka sem syiar jong ki briew bad u la leit tuh syiar. Te kumno re kumno kita ki syiar ki la ïa lynñiar hangta. Bad ki briew ki la ïa mih nangta ban ïa mareh, ban ïa beh, ban ïa bat ïa uta u nongtuh. Uta u khynnah u la mareh, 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 tang ban lait na ka jingshah kem. Ha ka jingdum jong ka miet la mareh ruma nangta. U la poi sharud nong. Nangta ha kata ka jingdum jong ka miet, ym shym la ïohi, kluk u la ngat ha kawei ka thliew kaba jylliew. Ban ïam ruh ym nud, ïohsngew, ïoh ba ki ïohsngew kita ki paidbah kiba ïa beh. U la shong la ka shong hangta haduh ban da shai. Ban da la shai byrngut byrnget, u la pyrshang ban peit nangno nga ïoh jaka ïa ka ban kiew noh shatei shajrong. Hynrei ynda u la peit ïa kata ka krem, ïa kata ka thliew, mut ban ong ka jylliew bha bad ym don jaka ba u lah ban lait. Te u la pyrkhat, u ong, lada nga shong la ka shong hangne ruh ngan sa ïap. Ka bha ba ngan pyrta, ba ngan ïam, ba ngan lynñiar, ïoh don mano re mano ba wan ban ïaid lynti, kin ïohi ïa nga bad kin sa pyllait ïa nga. Hangta u la ïam, u la lynñiar baroh shi step, ym don ba ïohsngew, ym don ba ïaid lynti. Ynda la poi ka por janmiet, la don uwei u briew ba wan ïaid lynti, u ïohsngew ba don ka jingud hu shi hu hapoh jong kata ka thliew hangta. Ynda uta u briew u la khongoi, u la peit kumto, oh, u la ïohi uta u khynnah. Bad uta u khynnah u ong, mama, mama, pyllait lem seh mama ïa nga, ïarap lem seh, sei ïa nga nangne. Ngan sa ïathuh ïa phi kiei kiei baroh ba la jia. Uta u briew u la sngewsynei. U la sei, u la ïarap ïa uta u khynnah, u la sei bad pyllait ïa uta u khynnah shajrong. Nangta u la ïathuh bad ong, namar ba nga tuh syiar, nga mlien ban tuh kumne kumtai kat kumta ter ter. Bad uta u rangbah briew u ong, naduh mynta ka sngi mem dei shuh ban tuh. Me dei ban kylla kaba mut noh, me dei ban im ka jingim kaba dei, kaba don akor, don burom, mem dei shuh ban tuh naduh mynta ka sngi. Bad uta u khynnah ong, to mama, to ngam tuh shuh, ngan kylla kaba mut noh. Ki sngi ki por ki la nang ïaid kumta. Hynrei uta u khynnah um treh ban kylla. Katba nang heh nang san, u la nang kham runar, u la nang kham runar, kham runar. Bad ynda haba u la samla, u la poi ruh ha ka bynta lane ka khep kaba u don kti ban pynïap briew. U la pynïap ïa uwei u briew. Bad ha kata ka jingpynïap dusmon ïa uta uwei u briew, hadien ba la wad la ïoh ban kem, la kem ïa uta u samla bad la set ïa u hangta jail. Hadien nangta la ïalam ïa u ban bishar, ban pynngat ïa ki kyndon katkum ki kyndon jong ka aiñ. Bad katkum ki kyndon jong ka aiñ ka long ba uno uno u briew uba long nongpynïap briew un hap ha u tyllai phasi. Kata ka dei ka jingpynrem, ka aiñ ka pynrem ïa u nongpynïap briew. Bad kumta uta u samla u sngewthuh ba sa tang ka jingïap ka ap ïa u mynta. U tyllai phasi u la ap ïa u mynta. Bad dei hangta haba kata ka sngi ba yn sa bishar khatduh, bad u nongbishar un ai ïa ka rai kaba khatduh, ban phasi ne ban pyllait. Ka rai ka shong ha u nongbishar. Ynda haba u la shong kata ka kamra ban tian bishar, ban shah bishar ïa u. Ynda haba u la wan rung u nongbishar, mar syn wan rung, uta u samla u la ïeng joit nangta. Bad tang shibit u peit ïa uta u nongbishar, u la ong, ko saheb, ko nongbishar ba don burom, nga don ei ei ban ong ïa phi, ong uta u samla. Bad uta u nongbishar u la sngew kyndit bym ju kham don ki dakaid ki runar kiba nud ban kren kumta. Uta u nongbishar u ong, to ong, kaei phi don ban ong? Me don ban ong aïu? To ong. Bad uta u samla u ong, ko nongbishar, haba nga peit bha ïa phi, nga sngew kumba nga ithuh te phi ïa phi. Kumno me ithuh ïa nga, hangno me ithuh ïa nga? Ko nongbishar, phim kynmaw seh, ha kato ka por ba nga dang khynnah, nga liat kato ka thliew, dei ma phi ba la sei ïa nga nangto, ba la pyllait im ïa nga ha kato ka por ba nga tuh syiar. Hato phim dei ma phi seh nongbishar? Hangta uta u nongbishar u la kynmaw bad u ong, o, pleng me dei ma me. Pleng me dei ma me, me khlem kylla kaba mut. Me dang ïai im kaba kum kane ka jingim. Bad uta u samla u la kyrpad, ong, ko nongbishar, phi la pyllait im ïa nga mynha kato, te mynta ruh ym long seh nongbishar ba phin pyllait im biang ïa nga sa shisien. Hynrei uta u nongbishar u la phai sha uta u samla bad ong, ko samla, ha ka por mynshuwa nga long u nongpyllait im, hynrei mynta nga shong ha ka khet bishar bad nga long u nongbishar. Nga hap ban bishar hok ïa me bad katkum ka jingbishar la pynrem ïa me ba mynta ka sngi bad kumne kumne hi ba dei ban sdien phasi noh ïa me. Mar kumta la rah ïa u, la ïalam ïa uta u samla ba la sdien phasi ïa u. Ko ki para bangeit ba ïeit, phin ïeng ha ka khet bishar, phin ong, A Trai, A Trai, mem kynmaw ba nga la shakri ïa me, mem kynmaw nga la rwai choir, mem kynmaw ba nga la long chairman, nga long secretary, nga ïa kit kam, mem kynmaw nga long dkhot komiti balang, nga long tymmen basan lane long wei wei ruh, mem kynmaw seh Trai Jisu ba nga la leh ïa kine kiei kiei baroh. Hynrei u Jisu un ong, ngam ithuh ïa phi, khie leit noh na nga. Ha kata ka sngi bishar ngin ïeng ha khmat jong U Blei. Ba lada mynta ngi kyntait ïa u nongpynim, ïa u Jisu ba u long u nongpynim, ngin ïeng ha khmat ka khet bishar, un long u nongbishar, la thung, la pynskhem ïa u ba un long u nongbishar. Bad ka jubab kaba un ai ka long, ngam ithuh ïa phi, khie leit noh na nga sha ka ding ka bym ju lip bad ki ksain ki bym ju duh. Kan long ka jingïam ba ha ka sngi bishar U Trai. Ka jingkhot ïa ngi namar kata ka long, to ngin pynbeit ïa la ka jingim. U Jisu u ïeng ha ka jingkhang ka dohnud bad u tied. U ong, nga kwah ban pynim ïa phi. Phi kloi ne em ïa ka ban plie ïa la ka dohnud ban ai jaka ba ngan rung hapoh jong phi? Hooid, phi la long Khristan, phi la don ha ka balang, hynrei phim pat don te ïa kata ka jingïadei kaba shimet bad nga. Ngam pat ïoh jaka te ha ka dohnud jong phi. Phi dang ïaid ryngkat bad kane ka pyrthei. Phim shym pat la kylla kaba mut, phim shym pat la ïehnoh ïa kane ka pyrthei, phim shym pat la pynïakhlad ïa lade na kane ka pyrthei. Phi dang ïa kyrsum bad pynïasyriem ïa lade bad kane ka pyrthei. Shah ba ngan rung ha ka dohnud jong phi. Kaba nyngkong ka long ba ngan ai ka jingsuk ha ka dohnud jong phi. Kaba ar ka long ba ngan map ïa ki pop ki jong phi kiba phi la leh baroh. Ka snam kaba kordor ba la mih na Kalbari kan sait kan pynkhuid ki pop baroh. Bad kaba lai ka long phin ïashem ïa kata ka sngi jong ka jingbishar khlem jingrem ha khmat jong U Blei. Un ong, ale phi ki khun kiba ïeit jong nga, ba phin ïa ïoh bynta ïa kata ka ri kaba u la pynkhreh na ka bynta jong phi. U Blei un ïarap namar kata ba ngi lah ban shim ïa ka rai, ïa ka jingkut jingmut ha kane ka janmiet ban ong, Trai, nga plie ïa la ka dohnud sha me ban ngan sdang ban im ka jingim kaba thymmai, ban ïaid ryngkat noh bad me naduh kane ka janmiet kaba mynta. U Bah Wahlang, nga long kumne kumba nga long mynta. Dei namar ba ma nga ruh kum u Khristan nga la plie ïa ka jingkhang ka dohnud, nga la ai jaka ïa U Jisu ka dohnud jong nga. U la pynim ïa nga, u la thaw thymmai ïa nga, u shong ha ka dohnud jong nga. Bad dei na kata ka daw nga ïawer bad nga khot ïeit ïa phi ban ong, to mad, to pdiang ïa U Jisu ha ka jingim ka jong phi. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom jong u. To ngin ïa duwai. Bad shuwa ba nga ngan duwai, to ngin shu dem ki khlieh khyndiat khapbrip ki khmat. Wat nym peit sha nga, wat nym peit shano shano. Dem ki khlieh khapbrip ki khmat. Shuwa ba nga ngan duwai, nga kwah ban ai lad ïa phi khyndiat ba phin jied ïa la ka jong ka jingim. Duwai jar jar ha ka jaka kaba phi shong. Bad ong, Trai, nga ruh nga dei uwei. Nga ruh ko Trai, ngam shym pat la mad ïa me ha ka jingim, ha ka dohnud jong nga. Ngam shym pat la don ïa kata ka jinglong kaba kynja mynsiem, ïa kata ka jingim kaba kynja mynsiem. Bad ha kane ka janmiet, kane ka nohphai sngi, nga ïohsngew ïa ka jingshisha jong ka ktien ka jong me. Bad ngam kwah, A Blei, ban dang pyneh ïa la ka dohnud. Ngam kwah, A Blei, ban dang pynslem. Hynrei kumne hi nga kwah ba men rung ha ka dohnud jong nga. Men thaw thymmai ïa ka jingim ka jong nga. Bad ka shithi ba ar sha ki Korinth 5 lynnong dkhot ba 17 ka ong, kumta lada uei, lada uno uno ruh u don ha U Khrist, u long jingthaw ba thymmai. Kiei kiei kiba rim ki la duh noh, bad kiei kiei baroh ki la jia long kiba thymmai. Lada U Jisu la don ha ka dohnud jong phi, phin long ki jingthaw kiba thymmai. Phin ong, phin rwai da ka jingkmen, ki jinglong barim nga la ïeh noh baroh. Naduh ba la pynim ïa nga, naduh ba U Jisu rung ha nga, nga dap jingkmen shisha ha ka mynsiem jong nga. Hato U Jisu un ïoh jaka ne em? Phin khot ne em? Phin ai jaka ne em? Phin plie ne em ïa ka dohnud jong phi ban ong, ale me ba kham itynnad ïa ki jingthaw ba lyngba. Ale shong ha ka dohnud, pynitynnad Trai ïa nga, pynkloi Kynrad, nga la ïeit eh ïa me. Plie ïa la ka dohnud bad ong, wan ko Trai ha ka dohnud jong nga. Ba lada phi kloi ban leh kumta, kum ka dak ba phi ong, ko Bah Wahlang, buh jingduwai lem ïa nga, nga thrang ban wan phai sha U Jisu. Ngan plie ïa la ka dohnud, ngan pdiang ïa U Jisu, ngan kylla kaba mut, ngan ai jaka noh ïa U Jisu ka dohnud jong nga. Duwai lem na ka bynta jong nga, ko Bah Wahlang. Phi lah ban shu rah ka kti bad sa pynhap noh hangno na ba phi don. Shu rah ka kti. U Blei un kyrkhu, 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 U Blei un kyrkhu. Dang don shuh ki bym pat rah, wat nym pyneh ka dohnud. Shu rah ka kti ban ong, Trai, shim ïa nga. Nga aiti ïa la ka jingim sha me, nga plie ïa la ka dohnud, wan ha ka dohnud jong nga Trai, nga rah ïa la ka kti, shim ïa nga. Khatduh khatwai shuwa ba ngan duwai. U Blei un kyrkhu, U Blei un kyrkhu, U Blei un kyrkhu, pynhap. To U Blei un kyrkhu. Ngin duwai, ngan duwai, ngan duwai ma nga. Ainguh ïa me A Blei ko Kpa jong ngi ba ha bneng. Namar ba me la ïeit ïa ngi ki nongpop, me la ïeit ïa ngi u khun bynriew da ka jingïeit kaba bymjukut ka jong me. Hooid, mem kwah ba kawei ruh ka mynsiem kan jot noh. Me la kren, me la ktah, me la pynkynduh ïa kiba bun kine ki mynsiem ba kordor, kiba la rah ïa la ki jong ki kti, ïa kaban aiti thymmai ïa la ka jingim sha me, ïa kaban ïashem bad me, A Blei, ban plie ïa la ka dohnud, ban pdiang ïa u Jisu, ban wan ha ka dohnud ka jong ki, ban thaw thymmai ïa ka jingim ka jong ki. A Blei, me tip bha ïa ki jingïashem, ïa ki jingïakynduh ha ka jingim ka jong ki. Me tip ïa ki jingeh jong ki, me ïohi ki pop jong ki, me tip lut na dong sha dong shaphang jong ki. Nga duwai na ka bynta iwei pa iwei kiba la rah ïa la ki kti, ki bym shym la rah ruh kumjuh. Ïashem kyrpang, A Blei, ïarap ma me ba ha kane ka janmiet kaba mynta, lada ki sngew ba u Mynsiem jong me u kren, u ktah ïa ka dohnud jong ki, ba kin ym pyneh ïa la ki jong ki dohnud, hynrei kin shim ïa ka rai bad ïa ka jingkut jingmut ban wan shakhmat sha ka jingkylla kaba mut, ïa kaban pdiang ïa me, u Jisu, ha ka dohnud jong ki. Ïalam ïa ka por kaba dang sah baroh, A Blei, ha ki kti kiba don bor, ha ka jingïalam, ha ka jingtrei u Mynsiem Bakhuid jong me, ngi aiti, ngi dem bad ngi duwai, ngi kyrpad kine baroh. Amen. Ngin ïa rwai ban pynwai artat kane ka jingïaseng kaba 532. Bad katba ngin nang ïa rwai ïa kane ka jingrwai, phi kiba la rah ïa la ki kti bad ki bym shym la rah ïa la ki kti ruh kumjuh, katba ngin nang ïa rwai ïa kane ka jingrwai, mih na ka jaka kaba phi don, wan shong kine ki bench shane shakhmat. Ka jingwan ka jong phi ban aiti ïa la ka jingim, ka jingwan ka jong phi ban pdiang ïa u Jisu Khrist ha ka dohnud ka jong phi, ka jingwan ka jong phi ban ai ïa ka rai, ban ong naduh mynta ka miet, naduh kane ka janmiet, ngan plie ïa la ka dohnud, ngan pdiang ïa u Jisu bad ngan ai jaka ïa u ha ka dohnud ka jong nga. Katba ngin nang ïa rwai ïa kane ka jingrwai, mih na ka jaka kaba phi don, wan shong kine ki bench shane shakhmat. Wat nym pynslem, wat nym ïaleh pyrshah. U Blei u la kren ïa phi, U Blei u la ktah ïa phi. Phi la sngewthuh ïa ka jinglong pop, phi la sngewthuh phi la jngai na U Blei, phi la sngewthuh ba phim don jingkyrmen ha kane ka jingim khlem U Blei, ha kane ka jingïaid lynti kane ka jingim. Ngin ïa rwai namar kata bad sa wan kloi kloi, wat nym pynslem. Ngin ïoh ban ïa duwai kyrpang bad phi ynda la wai kane ka jingïaseng. Ngin ïa ïeng lang baroh. Wan noh shane shakhmat. Shong kine ki bench shane shakhmat. Mih na ka jaka kaba phi don. Kito kiba la rah ïa la ki kti, ki bym shym la rah ruh kumjuh. Lada phi sngew ba u Mynsiem U Blei u kren ïa phi, wat nym pyneh ïa la ki dohnud ki jong phi. Shim ïa ka rai bad ïa ka jingkut jingmut ban ong, ngan pdiang ïa u Jisu. Ngan im ka jingim kaba thymmai. Ngan bud ïa u Jisu ha ka jingim ka jong nga. Mih na ka jaka kaba phi don. Wan U Blei un kyrkhu ïa phi. Wan U Blei un kyrkhu ïa phi. Kiwei kiwei ruh wat nym lehraiñ, mih noh kloi kloi. Wan shane shakhmat. Ngin ïoh ban ïa duwai bad phi ynda la wai kane ka jingïaseng. Dang don shuh ne em? Wan kloi kloi, ngi dang ap ïa phi. Mih na ka jaka kaba phi don. Wan ban shong kine ki bench. Kito kiba la rah ïa la ki kti, ki bym shym la rah ruh kumjuh. Lada phi sngew ba u Mynsiem U Blei u kren, wat nym pyneh ïa la ka dohnud. Wan kloi kloi. Ngi dang ap ïa phi, wan U Blei un kyrkhu. Ki samla kynthei, ki samla shynrang, ki longkmie, ki longkpa, u Mynsiem jong U Blei u ktah ïa phi, u kren ïa phi bad u khot ïa phi ba phin ym pyneh ïa la ka jong ka dohnud. Ynda wan ha kano kano ka jaka kaba phi don, wan ban aiti ïa la ka jong ka jingim ka jong phi sha u Jisu. Lada dang don na ka liang jong ki samla kynthei, ki samla shynrang. ngin rwai ka dkhot kaba khatduh, nga shu don ban ong ïa phi, wat nym pyneh ïa la ka dohnud. Lada U Mynsiem U Blei u la kren ïa phi, wat pyneh ïa ka dohnud. Phin sa babe ynda la wai kane ka jingïaseng. Ki samla kynthei, ki samla shynrang, ki longkmie, ki longkpa, wan shakhmat lada U Mynsiem U Blei u la kren ïa phi. Lada phi pyneh ïa la ka dohnud, phin sa babe ynda la wai kane ka jingïaseng. Wan namar kata, wat nym leit phai sha ïing ryngkat bad ki pop jong phi. Wat leit phai sha ïing khlem da pdiang ïa U Jisu. Wat leit phai sha ïing khlem pat da ïasuk bad U Blei. Namar kata katba ngi dang ïa rwai, wan kloi kloi, shim ïa ka rai, kut jingmut ban ong ngan leit shakhmat, ngan pdiang ïa U Jisu, ngan kylla kaba mut, ngan im ka jingim kaba thymmai. Ngin ïa rwai ka dkhot ba lai bad ba saw, bad ngin sa pynkut noh ïa kane ka jingkhot. Phin sa babe, lada phi sngew ba U Mynsiem U Blei u kren, wan noh kloi kloi, ïoh phi babe ynda la wai kane ka jingïaseng. Ngin ïa rwai ka dkhot ba lai ba saw. Wan, wat nym pyneh ïa ka dohnud ka jong phi, mih na ka jaka kaba phi don. Wan kloi kloi shane shakhmat. Phin sa babe ynda la wai kane ka jingïaseng. Lada phi pyneh ïa la ka dohnud, phin sa babe. Lada U Mynsiem jong U Blei u la kren ïa phi, wat nym pyneh ïa la ka jong ka dohnud. Wan kloi kloi, ngi dang ap ïa phi. Dang don sa tang iwei lane arngut. Wan kloi kloi shakhmat, shuwa ba ngin pynwai kane ka jingïaseng.